Kane ka jinga tu kana ka de shapang arngut ki kena kelas ki balaya iet samla hadu kata-kata Henry ka ka baje yaki hadu bakindala banya light no ha kasngi ka baningkong ha college ha ba ka shan kadang rung sa kelas kalaya tingku ringkat bat uway u kena kelas u bakerteng u David ki kot kila hap samadan u David u anglingo yaka bat ki khmat jongki baro arngut kila yapet iway kini ki kena kelas kidang yakandu ningkong hakata kasngihi Henry kalong kumpa kila yasyamteng nadu kata kasngi kasyan bat u David kila yalong paralok Henry hapadang jongki kelas dang kajing iej bajar-jar iway watla kimyatu Henry kisnyautu halamarway kajing yalong paralok kasyan bat u David suki kalanang penjan syusyu kisngi kiyat klam das nutu u David bat kasyan kim kwa panyajengai iway la kidon hangno ru da kisyong kelas ne kisyong ha library ru kiyadon ringkat hakapor sidang school ru kisyong kailang kidi salang hakmat ka jinge iej paralog jong kini ki arngut omdon bala ban sngutu namar kilong ki bajar-jar u David ulong ubriu u bajai-jai ka jingmut jing perkhat Henry udon ka bor sngutu kum urang ba kat ba ka shanpat kade ka kentei ka basisha kadap da ka jingmen ha ka durkhmat jongka ha ka wei ka sngi kat ba kini ki arngut kidang ya syongkai kasyan kalaong David kumno klemla basnutu kajingedei paralog jonga batpi kalaya chadu sansnem u David ulajubab da kasur majem ulaong watla kalong katno snem ru om lelei ngakemen namar bangayo banyadon lang batpi kajing iet jongkini ki arngut kala nangsan nakajing ya iet paralog sya kajing ya iet samla kasyan manla kasngi kajudwai nakabanta jong u David namar ka iet ja u kajuto ha ka diary syapang jong u ha ka kot diary batok kasyan kidap dangda ki kentin jing iet kasyan kajukmilenti nakaway kasngi sya ka waypat ba u David unlong tang ujongka ha kajing pule jongki kadai kasnem bakhaddu bakasyan bat u David kila pendep ya ka BA final bat kadai kajing yang kendu ka bakhaddu yaki kida yakub lekti kasyan ka benut banya jengai bat u David ka kwa banya donlang bat u kasyan haba kasyong haying ka penut por ban bu jing duai na ka banta u David kasyan haba ka don hangnu ru kam juklat u David kalarai bakan syak tengan bat duai na ka banta jong u David ba unyok kamno kisngi kibnai kiyat kasyan ka lek shisha kumba kalarai ka penut por ban duai na ka banta jong u David bat kala urlong shisha ublei ulajubab yaki jing duai jong kasyan u David ulayok kamno hikaino ha ka way ke school ka badon mardan snong haba u David ulayo yaka kot ban lek joinno yaka kamno hikai ula phone yaka syan ulayatu yaka kasyan kadap daga jingkemen bat ka jau umat namar ublei ulajubab shisha yaki jingkot kerpat jongka u David ulaong syan kini barok kide ki jing duai jong pi ha ublei menta ulajubab ya pi bat nga kini ki angut sijur kidap da kacing iet kim kwa syu bandang yalat baro arliangkur kilapan bed banyak tok no Henry shua bakin ya tok kida penya TehKtien shua ya kasyan bat u David hadin ba u David bat kasyan kila dep ya TehKtien lapan bedru ya kajing ya tok jongki hadin lai benai Henry kapor kawan ru ya kacing kela u David ulek Joshua ya kakam hikai jong u kasyan kadap da kacing kemen bat kaduai na kabenta jongka bahkan selong kalok jong u David
Kaduai bakin yo ki khun ki kti. Kadak milen tiru bakin te ya ka ying ka sem ka baskem. Kasyan manla ka janmit. Ka fun yu David. Ka kili ya Syapang ki e. Ki ba David ya kendu. Ha ka jaka ba lechi ka skul. Kasyan kadakermen ba baro kenyaj bek ha ka jing im jongka bat David. Bat ka jing ede jongki kanum kut no tang shi tang por. Henry ka por kawan ka jing kala ha ka jing im brew. Suki David ula kala. Jukwa banyakan fun slam bat kasyan. Lada ka pa message ya uru. Hadin lain na saw kunta usapet ne reply. Bunsin, David aidaw ba upun kam. Kasyan ka bom tip, bat kasyan niya lot ya David. Ka perkat ba David ubun kam shisha. Namar uday unong hikay, na lor usaru hasnong kibriw. Kasyan kam ong ay, namar ka long kabriw kabasngaw tu. Henry ka mensim jong kasyan, kam ko ngu ya kata. Haka skul ba hikay David. Lawan ka way ka kante ka bade ka no hikay tamay. Kani ka no hikay ka kertang ka miss eni. Ka miss eni ka long ka babhabriw bat itanat baha ka durkmat. Kat ba ka syan mat David kiya kenfun. David TehKtien kana Syapang jong ka miss eni. Manla ka por juklat ya ka kertang jong ka miss eni. Kasyan ka don ka jing sngaw. Ba David ukran tang Syapang ka miss eni. Henry kam ong ay namar ka perkat ba ka jing iit ba shisha kawan tang sisin. Ha ka way ka sngi. David bat kasyan kiliyakan fun slam ba. Kasyan ka laong. David nga syamba ka jing aday jongi menta kalong per ba. Ngam sngus kem syu. Ne yo ba pishem ay nga. Kasyan ka ong ya Lada pishem ay ong ya nga. Ne pila per ma pi David. David usngap jar. Bat hadin ula ong. Kakam ka kran kam jam banyak TehKtien. Kasyan kam nang kran syu. Kasngaw kumba uklong snam unsap no. Bat kasa hajing perkat. Yaki kentin jong David. Balay ba ong. Kakam ka kran kam jam banyak TehKtien. Udon jingmut ayu David selendet. Kasyan kaduay nakabanta jong David malagapor. Henry David ula per haka jingede jongki. Kasyan kam sngus kemsyu. Kasngaw kumba David unsa ino yaka. Wala kata kasyan kam ong ay kasngap tang halade. Hadin kato katnisngi kibahayeng hasam jong David. Kilawan mi hayeng jong kasyan. Kasyan kaburom yaki. Kate kasyan kadut nakabanta kibahayeng jong David. Henry pause kiwan ong penban ba David presyu banyatok bat kasyan. Usati belayate senjat ru ulapa aino yaka. Kasyan kampoy perkat pakan jia kumne. Namar David uklem ong ya kasyan. Kasyan kasa hajing dum. Kaya marway hakamra. Namar bakam tepi kadaw. Balay ba David ula kentaj banyato. Kasyan nadu kata kasngi. Kam juyo syu banyakan phone ber David. Kam yulat ban keli ya Kay kadaw ba ukentaj yaka banyato. Kisnem kiyat. Kasyan kaduay nakabanta lajong. Ba ublay unpentingan ya kijing susi jongka. Kasyan kalit pule biang sakawepat kalan kabakam he. Bat kelakelalong ka kente kabatibet. Kalapas baha ha ka jingpule jongka. Bat kelakelalong ka way ka officer. Kabaday pet ha kiskul baro. Haba kasyan kalayo ka shiti. Kalasyam baday ha kaju ka skul kaba David uhikay. Kahap ban letpet lejngo. David udaytang unong hikay senior ha kata ka skul. Ha kasngi kabaningkong. Ha office, baro kinong hikay bat ki officer. Baro kilawan ban pedang ngobha ya kasyan. David ru udon lang hangta. Bat ulayo ya kasyan. David ula syuang lingo ya kasyan. Bat umnut ban pet persya ya kasyan.
ki khmat jong ki pendem syapo. Klong snam jong tit stat. Kashan pat kalong kabas ngur kabas kem jing mot. Kam thau ya ki ki balajia ha ka jing im jong ka. Kam kwa ban kran ban jak burom ya David. Ka lech la ka kam ban lech pech ya ki skul barok. Haba kashan kalaya syam ya David ha skul bahikai ma Kashan kam sim la perkhat ba ka day ban penrem ne ban weng kam no ya Kashan kala syuong tang ka wei ka kentien. Inong hikai ki babha ki day ban hikai om tang ban pule. Henry ban burom ki wei. Henry ki ba penjot ya ka jing im jong ki wei. Kimla ban ai jing hikai ba pura ya ki kena skul. Haba David ulayok sngew ya ki kentien. Katno ukta ka mensim. Henry ka kam kta shibun ta ka bakran na ki kentien ba jai. Bannya ka ba le persya. Kashan kam sim na le persya ya Namar ka long ka basbun bat ka basngur mensim. Bat kelapen da ka jing shisha. Bakam day ka riukai. Ka jing mong jong ka mensim. Kamla ban penja ikidak mong da ka balek persya ne ban tau mar keliang. Henry da ki ktien ba jai bat da ki kam ki ba shisha. Nada episode tenat jaga ne ka jing YouTube kana. So like, share, comment, bat subscribe ya ka channel.